Tang namar bo penmi madan haduh kendai 4 minit ya Cristiano Ronaldo. Haduh katne kynthoh ukuis ka Portugal Roberto Martinez. Bat halor kane ka kynthoh sngap kumno ukuis ka Portugal Roberto Martinez. Pynphai ni bat uyada nakabenta Ronaldo. Kuble ya piki parlok. Ki baju sngau tenat ban sngap yakni ka kubor ha ka channel. Bat lada pidang thamai sngau ba ban subscribe yakni ka channel. Kenang ba pinyo ya ka kubor ka bamanla kasngi. Cristiano Ronaldo uladon ka jingayanti ka ba perba ha ka FIFA World Cup arca arpunriu. Ha ka jingle kai ka baningkong jong ka Portugal persya ya ka DR Congo. Ronaldo uklemla ban pen i ya ka jingle kai ka ba. Bat ka jinga kun kala kutno da ka jinga kai damar sikor. Andre haka jingle kai ka babut persya ya ka Uzbekistan. Ronaldo ulat teng shine da ka batang haka buli oban tap sendon haduh arkol. Da ka jing job da san lanot kol persya ya ka Uzbekistan. Haka jingle kai ka bakhadu jong ka grup ke persya ya ka Colombia pat. Ronaldo uklemla ban tap kol. Gumta ka Portugal haka ka World Cup arja arpun riu kala pendep haka kerdan ka baar haka group stage. Bat benta ka ban aireng persya ya ka Croatia haka round of 32. Warla Cristiano Ronaldo udai uban ningkong ban tap kol han riu teli ki World Cup. Handrai haduh menta 4 jut tap kol haka not out stage jong ka lempung yale kai World Cup. Hasua ka jele kai jong ka Portugal persya ya ka Croatia. Nongkren kubo sport barim jongkari England Chris Sutton. Ulong baka jingshane palat ka Portugal ha Ronaldo kapen slam ya ka kenhun lane ya kari hakne ka World Cup arjar arpun riu. Chris Sutton ula kenthoru ya ukuis ka Portugal Roberto Martinez dakaba uong. Cristiano Ronaldo ubra southwest nem ka arta. Handrai udang yelekai manla ka minit nakamta ka Portugal. Ngasngeu bakane kalong ka jingja burom ya Roberto Martinez. Ngampat GOE ya uno ukush uba pendem katne ha uwei urang lekai ka Portugal kadon bun ya kirang lekai ki batbit handrai warla Ronaldo udai uklur haki por ki ba mensua menta ka kenhun kasya patdin namar bo udang yelekai baik kumustai kar habaro ki jeng yakon. Chris Sutton ula ongru ba warla ka Crucieru kaladon ya kirang lekai ki bala temen handrai ka dangla ban pen i ya ka jing lekai ka babha. Ngangai bakan long ka jinga kun ka bajan. Handrai ngayu i baka Portugal kan job haka por bajuai. Handrai hadin bangala kynthoh ya Ronaldo. Lese unsa tep ya ka kol jong ka jing job laong Chris Sutton. Kumban supen ken mau hangne nadu ba Ronaldo ulas dang ban yelekai nakamta ka Portugal haus nem arjalai. Cristiano Ronaldo ulalong uwei na kirangalikai ba saiso tam haka pertai. Udang baru ya ka record. Kum ubadon buntam ki hat-trick haka jingelekai nakabenta kari da kabulio haduh spauteli ki hat-trick. Kumta halor ka kynthoh Chris Sutton nakaleng ukuis ka Portugal Roberto Martinez. Ulami syakmat ban yada ya kapten jong ka Portugal lane ka kenhun yale kairi jong da ka ba uong kapten jongi ubu nuksa haki ki baro. Ula IT lut yala de arf sau kenta chisni ban yarap ya ka kenhun ri. Ka jingmut jong bat ki wei ki ranglekai kamlong syapang ka lawei handrai ka long ban treistom man kasni banlong ki ba bhatam bat ban pen i ya ka jing sarong ban phong ya ka jersey jong ka Portugal laong ukuis ka Portugal Roberto Martinez tengin sapek hato Ronaldo unyo nem ban tepkol nakamta ban ai jubab yakito ki ba kynthoh yau. Haka jingle kai jong ka round 32 persya ya ka Croatia kaban salong laisai ka step haka por sausteng te parlok tang kini ki kubor ngangai be plus sengutu ngin sai kendu hakoi pat ka video kublei shibon.